Hadin kajing yok priang ya kijing ujor na kipat ba nong song shnong hakabe day bat karukom pentray kam yaka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme nakalyang kahinyaw trap youth council riboy sakni hakakat kanday tarik nailor araja arpsan kalalet banyak kendo yaw Raja Brahma Additional Deputy Commissioner kariboy district panyakran halor kanikaman. Habakran sikilat patay kubor na kalyang uba RC Thangkhiu ulaong bagi job card holder lani kinong tribala sispa sngi kihaban mat sibon kijing namar ka jing bambiang ka network nalor ka light hakatigasnong hakababun na pleng jongki kidu no ban bela lingba ka niga scheme. Nalor kata ulaong ru ba amsam na persya ya ki kampenroy ki bawan syaki than riboy sapngi henry ula kentu pat ya ki bor penyat lani ki bor badai bet jong ki nigi scheme bakin pen biang ya ki jing don kam ki nong tribala namar bagi jing tray menta ki layat bet daka online. Habdi bat kaneka jiputri kam ya kaneka NREG MG habdi bat kajing ka bagi pajba bat ka jing kendu jong ki pajba ki bab penenkam lengba kaneka jing bela ka basis patsi kata ka jing ka bagi kendu ulong habdi bat ka jing bombiang tikna jong light nang ta ka jing bombiang tikna habdi bat ka network system bali na lang jikum kaseng haba ki paiba ki wan bani kendu igi ki penpau igi jinge ka bagi kendu kalong ba khamtam syaki than nong kendong kane network system kambiang man step shwa ba kin treiru ki badon ye kane job cup holder ki hab ban shondur da ka ba online system bat lada kane network kamden hak tu jika kaumut ba utu ubade ban trei bayok bela sispasi uhab bendu no namar blai ba kajing bombiang jong kana network kabarang ta kajing bom tikna sagane ka light hagdi thangri boy semiji te phila ban mudur lada kane ka light kambiang nangno ki pajba jong dong ri boy semiji ki la ban chat ki mobile jong ki bar ki bron kam ki ha ka ba kin shandur ya ki shwa ban sedang tre bat ondala de tre juki marman kasi lada kine ki baterai belasih spasi men step ki hab ban shandur bat janmir ru ki hab ban shandur te kane ka bu jing bahaya ki pajba jong ka dong ri boy sep ngi jungi but nanglang ji kum gasang iskwa an pawi pi kalong bang ngimju presya ya kita ki development lane ki project ki ba central government ka ai sya ki paiba jong ka dong ka than jungi bat kumju ri ka state hibro ko henry ka ka bangi kwa nong haba pi ai kine ki project ki development sya ka dong bat ka state hibro ko kalong ba phihap ban prakhat lem sya ki paiba lane ki bc ki ba sa sya than nong kendong namar ba ka jingbom biang jong ka light ka batikna ka jingbom biang jong ka network system kata kali banggi labu ya ke isu kajinge hau ne project director jong DRDA te naglang ju la ikaran bangi ulong ba naglang ju umdon ne ka bor kane ka wan bet na central government re naglang ju ulong ba unsa simkiai kane ka kam unsa tho saki high authority habere bar kane jinge ka ba ki pajba jong kajala ka jungi hi ke kendu kamtam ki ba sa saki thanyo kendong kade jinge ka ba gi de paiba ki kendu bari iskam naglang jungi kum gasang ki karpat saki paiba ro phinesha bat phine trelang bat kane ka project ha ka ba central government kala IP lang ba kane ka jimbala ka ba sispasi hapo jong ka sisnam ban kermen skam ba kane ka jinge jong pi kum ba o de ban chat jong ni ka DRDA ong ba unsai keren bat ki high authority kermen ban lang jong kiru kin priang ya ka jinge ka ba ki pajba jong ka dong ri boy semgi jogi ke kendo ya kata naglang jong parla bat ong unsa sim ya ka jinge keren daw layo ka jubab na lang jong kita ki high authority kum ong basdang tengah ngai scam ba po uru shaun kut nusnam try naglang jong kum gasang in sayo ka jubab gabat kena bat kum jur on lang jong pajba he berkoi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya